khubor ka ban kren ei ei shaphang kane ka election, by-election MP, namar ha kine ki sngi, ar sngi lai sngi ngam lah shuh ban pynmih YouTube namar ba nga la tur sha ka Mawshynrut constituency haduh saw tylli ki meeting. Bad nga la tur, nga la poi ruh ha ka constituency Nongstoiñ ar tylli ki meeting. Bad khatduh nga poi kawei ka meeting ha Mawthad Raishan ha ka sngi Saitjaiñ, kaba dei ka sngi Independence, kaba nga poi hangtei ha Mawthad Raishan. Te na pdeng kine ki meeting baroh nga la ïoh ban rung ha kane ka taïew hynñiew tylli ki meeting. Bad ngan ïathuh ïa phi ba kine ki meeting baroh hynñiew tylli ki dei ki meeting jong ki nongkyrshan jong u Prah, ki dei ki meeting jong ki nongkyrshan UDP, ki meeting jong ki nongkyrshan jong ka HSPDP. Bad arngut bad laingut eh ki la wan ha kawei kawei ka meeting kiba dei ki nongkyrshan jong ka NPP. Namar ba katba nga sngewthuh ba na ka liang ka Mawshynrut Block, ha ka Mawshynrut constituency, ka long kaei kaei kaba kham phylla, ki briew baroh shi katei ka thaiñ naduh nongkyndong ki wan. Nga la ïathuh ïa phi te phi naduh ka Umphniang kali, naduh ka baisha ka bai bam ba ngi ïatur, ka mut ngi la lut da ki bun bun hajar. Katba nga long kumta naduh mynshuwa ïa kano kano ngam ju pan nano nano namar balei ba nga kwah ba la kumno kumno ngan tip ïa kata ka party kaba don u soh uba bha. Mawshynrut kiba bun ki dei na ka party HSPDP bad ki Prah kiba wan meeting. Ki NPP ki wan tang laingut. Hangne ha Nongstoiñ ki bun ki party Prah. Kiba wan bun eh hangne Nongstoiñ ki dei ki party Prah. Te kiba wan ha Mawthad Raishan ruh ki dei na ka bom, na u sing, ki party kot NPP ki wan tang arngut. Te ki la kyrpad ïa nga ba phim bit ban tang phlim ei ei namar ba ïoh sa shah peit khmat ha ki local MLA, ïoh ka sa long bieit ha ka pyrthei. Te ki ong ba to sngewbha sangeh. Hynrei kaei kaba phi kwah ban shu kren te to shu kren. Hynrei ban da shon dur te ngi la ïap mong. To ïa ngin ïa sangeh, nga ruh nga sangeh noh. Te hynrei ha kine ki meeting ngi sngewthuh ba kiba bun, kiba bun kumba 90% hi ki dei kiba wan kyrshan ïa u Bah Rock kum u MP. Ym dei ba ki dei ki trai party jong ka NPP. 90% ki long kumta. Baroh lai constituency. Te namar kata nga sngewthuh ba kane ka constituency Mawshynrut 100% joit ka la leit ka NPP. Ym lah leh ei ei mano mano ruh. Ym don Prah hangto, la kut. Ka Rambrai ruh nga ïoh khubor, nga nang shu dep ïa phone katta katta bad kitai ki heh ki haiñ jong Prah, ki heh ki haiñ jong Sing. La kut. U Prah um don jaka shuh. Ka Nongstoiñ haduh ba nga la rung ar tylli ki meeting sha kane ka thaiñ Rikhaw, kaba dei thaiñ Sangriang. Nga la rung ar tylli ki meeting kiba heh, kaba ngi ïa pynlong ka jingdih sha ha ki dukan dukan ban ïa tohkit, ban ïa kren, ban ïa phawar ha kine ki thaiñ Nongkhlaw, kine ki thaiñ Nonglwai, kine ki thaiñ Sangriang, ki ban ïakren. Kaba mut ka la long 50-50. U Prah ruh un ym, ngi la artatien ba un leit. Ka kot ruh ngi artatien ba kan leit. Te ka don ha ka jingïakhun. Nga imat tang shi bnai ar bnai de la kut une u Master Prah hangne Nongstoiñ ruh. Balei ka leit long kumne? Balei ka leit long kumne? Ba u Prah un nang hiar ha man la ki jaka. Ngan ïathuh ïa phi ka daw ba kaba ki tip mynta, kine ki paidbah, kine ki nongkyrshan seng Prah lane seng Sing, ki tip bha ïa kane kawei. Kata ka long ba ki MDC, u MDC Nongstoiñ u dei u Prah original. U MDC jong ka Mawshynrut u dei u Sing original. U MDC jong ka Rambrai u dei u independent, hynrei u rung sha ka NPP. Te ngan ïathuh ïa phi, kine ki MDC kim treh ban ïathuh paidbah hano hano. Hynrei don na pdeng jong ki ha nga pat ki wan ïathuh ïa kaei kaba jia. Bad bun ki la tip ïa kane ka jingjia. Bad nga ong ki paidbah ki sdang ban kynran dien noh ïa kane ka seng Prah. Balei? Balei phi tip ba ka seng Prah ka dei ka seng kaba shukor, phi tip? Bah Ardent u la ong jied ïa ka party Prah ba wei kan rat dyngkhong ïa ka jingduk, ar kan rat dyngkhong ïa ka bamsap, lai kan weng ïa ka jingleh shiliang khmat, kan weng ïa ka jingleh shiliang khmat jong kane ka sorkar NPP. Hynrei mynta u la leh shiliang khmat, Bah Ardent, ka District Council mane jong u leh shiliang khmat. Phi tip u leh kumno? Sngap. Thoh phi ha ki kot sadar, lada phi don ngan ïathuh ïa phi. Ki MLA, ha ki MDC ki bym dei ki ruling, ki dei kine ki opposition, ïa kane ka pisa ba la pyllait da ka sorkar jylla, ka mut ki ai ïa kine tang 1 klur 64 lak 94 hajar. Ïa kine ki MDC opposition. Katba ïa kine ki MDC kum ki jong Bah Powell, kum ki MDC Prah na Nongstoiñ, bad kiwei kiwei ki MDC Prah, ki EM baroh khoit kane ka Khasi Hills MDC, ki ïoh 2 klur 37 lak. Bad ki don ki MDC kiba ong ïa kito ki leader ba ïa ngin ïaleh ban pynshah ngai noh me ïa kane ka pisa kaba dei 2 klur 37 lak, ngin ïeh noh kum ka kheng ban ïakhun MLA ha ka 2028. Phi sngew? Kane ka jinglong jong u Bah Ardent ka mut u kdew to kdew ïa ka NPP, hynrei da lade u leh nyngkong, da lade ban pynkheiñ. U pynkheiñ da lade ïa lade. Kat kane phi. Balei um ïasam mar kajuh bad opposition bad ruling? Lada dei briew u bym leh shiliang khmat dei ban leh kumta. Hynrei u leh shiliang khmat. Oh, ïa ki MDC kiba dei ki opposition, 1 klur 64 lak 94 hajar. Katba ïa une u EM bad une u ruling Nongstoiñ ai 2 klur 37 lak. Kaba mut 237 lak. Tang ba ngin ïaleh sop sop ïa kum ki leader, pynshah noh ïa kane ka pisa ban ïoh ïaleh MLA noh ha u 2028. Hangta ka ong te ong klim politik, hynrei la khreh sa ka lum pisa ban ïoh ïaleh election. Ha sa peit kane ka 2 klur 37 lak ha kine ki Mawthadraishan, ha kine ki Nongstoiñ, ha kite ki EM jong ka government, ha jong ka district council. Phi tharai kin pynlut katno ha paidbah? Phi sngewthuh peit. Ani ni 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 ni. Ïa U Blei te ngin ïaroh, hynrei pisa te ngin ïatroh, te ïa ïap. Te Bah Ardent u khlem sngewrem ba ka long kumne. Te kane mynta sa ki MDC jong ka NPP, ki MDC jong ka Bom, ki MDC jong MDC u Sing, kin ong jied ïa ngi ba ngin weng ïa ka jingleh shiliang khmat Bah Ardent ha District Council. Bah Ardent jied ïa ngi ka VPP ngin weng ïa ka jingleh shiliang khmat ha Assembly. Sa ki MDC bom, ki MDC NPP, sa kine ki MDC sing kin ong jied ïa ngi ba ngin weng ïa ka jingleh shiliang khmat Bah Ardent ha District Council. Kane ka jingthoh, kane ka amount kaba nga da thikna. Ka mut sa ïa peit phi ïa constituency phi ïa ïoh markano. Ïa nud nang nud. Nga tharai kum ka dak ïa te 20 30 hajar ne 10 15 lak te kin hap ïa ai hi thoh mut thoh mat thoh mut thoh mat thoh bria thoh brai. Shane shatai hynrei kaba ka klur ne kan leit beit sha ka pla jong ki EM jong ki MDC ruling. Sha ka pla piaw piaw beit. Namar balei, namar ba u briew te phi u briew. U briew te u briew. Hi. Wat da u Judas ba dei u synran Jisu, su bang die Jisu 30 sbai rupa. Ong song ne u MDC lei lei bun ka ïa bym ju bna kata ka leit ïa seng phi tharai kim bam kine. Chek phi kine lei ka bam bun phi. Te namar kata nga ong ïa phi paidbah ha la ki jong ki jong. To sumar. Kane ka jingleh ka la sniew shaba palat. Bad ki dei kine ki nongïalam mynta jong kine ki party bom, jong kine ki party sing, jong kine ki party prah, haba ki tip ïa kane ki ong ani dang lah hi ka NPP phi kane ka kam. Kane lei te kaban ïap. Sngewthuh. Bad phi ïohsngew, nga ïohsngew ruh ha kine ki YouTube channel kaba nga ïohsngew. Ki la don ki jingkynnoh ba o ka sorkar, ka pyrthei ka sa duk katne katne, ki paidbah ki sa jynjar katne katne, ka sa hiar katne katne, ka jaitbynriew ha ka kamai ka jih, ha ka business ka hiar lut. Dei namar ka daw jong kane ka sorkar. Dei na ka daw jong kane ka sorkar. Are, kan dei kaei kata kaba phi khlem, phi shu ong ka daw jong ka sorkar, phi khlem lah ban jer kyrteng. Mynshuwa ka por jong nga ba nang na rit ki snem 71, 70, 72, 73. Nga ïaid kjat da ki 3 kynta, 4 kynta. Mynta pat de haduh phaw ïing nga la ïaid da ki Maruti da ka siang rong. Phi ong ne ka hiar. Mynshuwa, mynshuwa ki paidbah ym pat ju don kali wei ruh hangne ha Nongstoiñ ym don kali. Mynta da ki phew hajar ki Maruti ki don ne ha Nongstoiñ, ki se, lada kim dei ki bru spah ki ïoh. Phi mut kumta. Peit mynta wan kai ne Nongstoiñ phin ïohi ki kali. Peit ki sor Shillong ka kali. Mynshuwa nangkano don taxi ar tylli lai tylli ne Nongstoiñ. Sor Shillong nangkano 15, 20 tylli. Shu bun ka kali ruh nangne, nangne na Markasa ha Shillong mynshuwa ka bai kali jong Bah Mynja da kata ka trok ha da kata ka bajar bos, katba ka dei ka bajar bos Bedford mynshuwa shim ar piah na Markasa ha Shillong. Ka mut ka surok kaba ka ruh ka kynta ki ïaid haduh 6 kynta na Markasa ha Shillong. Ar piah ka bai kali. Te ta ruh mynta pat de tang kano na Nongstoiñ Shillong 2 kynta. Ha sngap kata phi ong ka la hiar shaba palat kata ka jingsynshar kata ka sorkar. Phi mut ong ïa kaei ne phi mut ong kum kita ki tymmen mynne, ka kita ki tymmen mynne hangtei u kem mursiang ïa kawei ka bang u bam doh mursiang hangtei phin kaba kita ki tymmen ki ong kane ka dei ka leh ka sorkar Conrad namar. Kumno ka leh kata ka sorkar ha u wan pang mursiang hane. Ki ong ne hana ba ka wan pyllait mursiang ka sorkar Conrad te ki shah bam ïa ki bang ji ong kane tylli la shah bam kawei. Ta nga wan ta phi la ïarep, kaba phi ïarep ruh dam ong peit ka kper ruh. Ka dei ka ong leh ong kane ka sorkar sa jop kper ji ong ka jop kumno. Kaba ka mala ruh dam. Da mala ruh dam ruh kynnoh ïa ka sorkar, mala kuba ruh kynnoh ïa ka sorkar, da khliang ka masi ruh kynnoh ïa ka sorkar. Haba kumta te phi nang hi ban pynshong nongrim kum ïa kata. Haba ta ïa nga se. Lada kita haba sniew kuba ka dei ka jingleh ka sorkar. Haba sniew ruh ha dam ruh ka leh ka sorkar. Haba pang mursiang ïa ki bang ruh ka leh ka sorkar. Ne phi mut ong ka leh beiñ kumno. To ong ka leh beiñ kumno. Ka la bam tuh hangno, ka arsap hangno. Te Bah Ardent te u arsap. Namar balei ba hangne ka la pynishai ba ka pisa ka mut 2 klur 37 lak ïa ki ruling jong Bah Ardent, 1 klur 60, 1 klur 64 lak 64 hajar ïa ki opposition. Hangne te la bakla shaw ba arngan. Hynrei ba phi ong kata ka sorkar jong ngi, ka sorkar NPP kaba sniew. Ha ka dei shi ka sniew ïa u. Ïathuh lem shi ka sniew ïa u. Namar lada phi ong ba ka la hiar. Paidbah u la hiar ka kamai ka kajih. Te ïathuh u hiar ha kano ka rukom. Da batai shi kata ka jinghiar. Ne ba lem mut ban ai kato ba ka la dep kren shisien ba un ai 25 klur, 25 lak kawei ka longïing kaba duk. Ban pynkylla riewspah noh. Ne u lah ne ym lah ïa kata. Lada u lah te ong yes, lada ym lah te ong sngap noh, namar ka kam ka poi jngai. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat namar ba nga jrem palat nga dang shu wan ïa kine ki meeting. Ngan ïathuh ïa phi kine ki meeting hynñiew tylli kiba nga la wan, ka mut ki dei ki meeting kiba nga kheiñ total ïa ki paidbah ha kine ki hynñiew tylli ki meeting. Don ki meeting ba wan 40 ngut, don ki meeting ba wan 100 tam, don kiba wan 220 ngut. Nga la phah ñiew bad nga la pynlut ka pisa hangne. Te mynta ngan kamai shuwa mynta shi taïew namar nga dei doktor ba ai dawai kiba pang kiba shitom te. Nga tang shu lum bai dawai ngan hiar biang se kane ka Nongstoiñ ngan kyrwit te nga ka Nongstoiñ ba ka Nongstoiñ ka dei ban kylla kaba mut. Namar ka dei ban kylla kaba mut, lada kam kylla kaba mut, kane ka jingduk ka mut ha Nongstoiñ kin ïoh ïa uta u nongmihkhmat, hynrei u nongmihkhmat uba khlem lah ban wanrah ei ei ruh em. Ani phin da, nga shu ïada burom sa khyndiat, nga da tan phlim ïa kane ka surok kiba don ha Nongstoiñ, ki don ki jaka kiba mynta kam sdang kulai kali ruh kim lait shuh, ki don kiba kum kita. Te hynrei ngan sa pyni hadien. Namar balei ka shong ha ki MLA. Te nga da peit ha kane ka National Highway, nga da peit kine ki surok kiba don hapoh town area, ki nang ïakhreh sdang ban repair kine ha town area. Hynrei ki don kiba sha nongkyndong ki la hap donkam da kulai, ki don kiba kum kita. Te ka point ka mat kaba kongsan tam jong ka NPP nga ïohsngew ka long ba kan bei tyngka da ki hajar klur na ka bynta ki surok, ka buh ïa ka thong kaba ha khmat tam na ka ban pynbha ïa ki surok ki sngewthuh. Namar phi u jingthung jong jingrep jong ngi uba don sha ki khlaw, lada ka surok kam don, ka mut u songtat bha uto u jingthung. Ngim lah te ban pynpoi na ïing Nongstoiñ. Tang shuwa surok ba poi na Nongstoiñ, wei funding phi tip katno mynta, funding 25 tyngka 1 kilo. U funding mynshuwa bym pat lait surok kane ka Nonglang Langja, u funding phi tip katno, 5 tyngka. Mynta la lait kali ka mut u shong 25 tyngka. Tang u funding ruh ngi la riewspah. Dang don shi ki jaka ba riewspah ban kine thaiñ Langja Nonglang haduh ban da poi ha kane ka surok Tonghor ban poi Langpih. Ki briew ka mut la jan ka thliew ïing ki don pick up kawei, Bolero kawei, truck kawei, chen da ki spah tylli ïing ki long kumta ki briew. Ba ki mih nangno? Na u synsar number one dei u sying. U sying mynta katno 1 kg phi tip? U sying mynta u la jan poi 200 1 kg. Te namar kata ka daw nga ong ïa phi ba phin sa ïohsngew kiei kiei kiba kham pha shuh shuh. Mynta naduh lashai lashisngi ter ter ngan sa pyni noh da ki dur ki dar khnang ba kan shai noh ka pyrthei, namar mynta nga don ki meeting, nga dang shu wan da hynñiew tylli ki khlem ai ki ïa nga ban shon dur. Namar ki ïada burom ïa u MLA, ïa um sngewtynnat duh skhem, MDC um sngewtynnat duh skhem. Te hap ïada nga ïa kata. Te nga ïathuh ïa phi, ito kiba la wan meeting bad nga ki sngewkmen namar nga dur ngam shon, bad kdew kyrteng ïa ka jaka ruh ngam kdew. Hynrei kito kiba tip te ki la tip te, mo an kata te ka dei ne ha ngi, kata te ka dei ne ha ngi. Hynrei jit jat nga ong ïa phi, to ïathuh lem ïa ki paralok baroh khoit ba ha kane ka sorkar ngan sa batai kham bniah hadien nangne ba ngin ïatylli ban kit ban bah bad ban trei shitom ban pynjop ïa kane ka NPP ka party kot. Namar ba ka sorkar ka dei ka kot, te u ban leit sha Delhi ruh u dei ban long na ka kot. Ta ka dei ka nongrim kaba nga pyni ïa phi. Khublei shibun eh.